Nga dei, kyrteng jong nga dei Plato Laloo, shong sah jong nga Jowai. Mo nongrwai. Asin rapper. Hooid. Rwai kato ka part jong ka rap, jong ka rap tu ka. Ha? Shang rwai. Okay, okay. This is our journey of love, witnesses by heaven and earth. It's supposed to be the one battle call, us against the world, but together we're unstoppable, I know. Together we're unbreakable. Forever together is the only goal. Oh, da nga bakla le. Tang tang kata la biang mo. Hai, hai. Hooid, nga shait rwai kham, ïa, kham bun ki project. Ba shane ruh, sha Jowai ruh nangta ki upcoming project ruh sa don. Ka, mostly nga shait rap da ka English beit. Hooid, te ki Pnar ruh sa don, hangne, nangne shakhmat. Through inspiration na ki nongrwai, mo Eminem, Tupac.